Ka National People Party Youth Front jong ka Mawkrat Block hak sisa jan da kamen sim jong ka jisokia hakum kani ka por bakadon kani klam covid kilalet ban sam jing rap do Khaw shakikat tu kani kilong yeng ki basem jinjar shwa kata layo ban pelong ya ka jelang balengkot ha ka bau skatri jong ka snong jaran ulapnia ya ka jelang bat but ka jingkran naukit bor langkhar sim yong president ka NPPYF jong ka Mawkrat bat kumjuru nau albat marwai vice president ka NPPYF jong ka Mawkrat Block ulai thuru ba kani ka jinglai ban aya kilat jingrap kam dei tang ha ka snong jaran hanrei kiladep ban samru ha ki saw ne santli ki snong ki bodon hapo chong ka south west ka sil district kata na du ki thain rangblang than chialang than chiliang bat ki snong ba marjan yak bangin berpoi yau ni Khaw yak ba nyu imenta ha ki dong snong kat bala e lai bo tingis kham phinya pleng sobha bat takawi ko banong ba hapreng kini ki ba barok ka perthei ka khmyu ba ka shifting ngabu ke jing dua hublai ba ublai unker unda undi sumaring ilang baro khamta mi song ban perlat yak nu taka nakta ke jingpang yak ba perthai kamat harai kumbangi tip apo southwest kesel hadu menta ngilong free te nges kam ublai bani nak patlu ba unang pelat ini bangin lat nak ni ka jingpang di stom dungni ukhlam te taki di keten bakhendat nges kam phinya pleng sobhaya ka ik bangi ku samla ni IFP